Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kadorbar shnong malki sa sisian kan sayo banjiet iki arngut kirang ba shnong bathamai kaban salong haka shipau tarik nailar arhajar arpusau hamadan malki. Habaya keren bat uba Anthony Lingdo nongbri ubade secretary ke election committee ula pentip baya ke election an sedang hakapor prabaji menstep hadu arbaji mensngi omshu hakapor khandai baje kumbala penbena bat ya ka jingyo yaki vote an sedang hakapor lai baje janmit. Ula ong baya kani ka jing tap vote an le da ka kot ballot paper bala kerpat ya baro kibadi kitrai shnong na kanika shnong bakin mi renti ilang sya kanika jing tap vote shushu na kaliang uba Anthony ulaong bahagi ni kikenta tap vote andon ka jing khang shnong bat an sya tang ki school ki college ki badan padeng ka exam an palaj ru ya ki balej ki hospital bat ki kam bakirki bat anum don kanu ka jing khang ya ki bawan room sya shnong ha kani ki election kindon laingut ki kertong ki bakenthup ya iba bandara warjiri ba PK sotun bat iba tamdu khongwir bat na kini kilai ngut ki pat ba kilap banjit ya argut kirang ba shnong kat kum kajingya penbet aka dorbar ke badang sudapsyan nakaliang jong ka dorbar shnong malki kala penbet bandon kani kajingya jet ya ki rang ba shnong kathmai jong ka shnong ya ka ba ka dorbar kalbu lembaga election committee ba penbet ya kani ka kam kani ka jingjet ya ki rang ba shnong arngut kanlong hakani ka shifotrik jong mentau benai arajar usau hang ni apo madan malki kapor banjit ikirang ba snong kanlong nadu kapor prabaji mestep adu khandai adu arbaji mensi om kumbala pen menaning kong khandai baji kata kadi kapor kajing pagala na kaliang kadorbar bat hagaju kasngi hi on sanyo ya ki votes jong kini ki rang ba snong batmai kaban long ha kapor lai baji mensi kata kadi kapor bangin nyo ya ki votes bat na kaliang kasnong idon lain ngut kirang ba kibala file nomination nak banta banyak kun ya kanika kamrang wa senong po senong malki kita gilong iba bandara warjeri iba tamdu hongwir bat iba PK sotun kini kilangut kidi kirang ba kiba ladap ban file nomination bat ka election committee kala pediang ya kanika nomination jengki banyak kun ya kanika kam election rang wa senong po ka senong malki bat hagaju kopor ka dorbar hagajingalang barang sudah long hunen kasi kalarai ba kanton kajing khang snong hapo ka snong malki hakani ka shiphotorik kabade ka singi jet rangwa snong henrei la pelaj no ya ki school ki college ki bodan hapo upur sam ka snong malki ki bodan hapeng ki exam bat kumjuri ki office rekam ki bodan hapo ka snong malki kandom don kanu nu jing khang na ka benta jongki bat kani kade ka kalong ru na ka benta kitu ki bodan kam ya ka kam ka bakerki kum ki hospital ki kwai bat nakaliang ka election committee hi kay wer ya borok kinong snong bakin yami pajba haka tu kasngi ban pendap ila ka jong kahok haka ban jet ila jong rang wa snong arngut ngin yo kirang wa snong bakin jet haka tu kasngi po mandamalki nang wa kikam jong snong kinya chamat bat menu bala ban jet menu bala ban yisim mentah ni kam jet rang wa snong dorbar hi lembaga election committee gelarai batang ki trai snong ki badai ginong snong jong snong malki ki badai ru ki khasi ila ban simenta haka ban jet kirang wa snong kata kalong kibala dap khat pras nam seneng kentup kentai bat senrang kata kadigarai wat hakaju kopor kiwei pat kibawan song hasnong malki omduna ya ka suppose nam ni kiba kila perung dekot lani perung yela dia hapo kasnong lemba ki dorbar dong kibadan haki dong haki kentai jo kasnong katkum ka jing itip bajing penitu jong kirang wa dong kibadan kita jeka kila long kiba dehok ban yo ban simenta haka ban jet on wasnong tegani kadika kubor na ka banta baro kinong song snong jok snong malki bakin yami pajba haka bani sementa haka ni ka jingjet ikirang ba snong tangki khasi gi bala bani sementa haka ban jet rang ba snong bat kum ka snong ngidon ya kariti trekam ya ka bala pediang da ka dorbar hagi por balaj haka ba lasya ya baro ban kentai bat senrang bani sementa haka ni ka jingjet ikirang ba snong bat nginyo arngut kirang ba snong na laingut ki ban yakun ya ka ni election menta na kaliang ka dorbar snong ngiladap ban pentip ya usim ladap ban ya kendu ya usim jo ka hima melim bat ngilayo ru ya ka jubab na kaliang sim namar ki jing don ki kam ki bamla banwan ndang ngilai puli ka dorbar bangi pediang bat andang ngiladap je di kirang ba snong ka executive body betama jong dorbar snong kan lengbau secretary jong ka snong kin sa pentip sya ka hima melim sa usim ban ai sanat ya ki rang ba snong ki ba ki pa ba ki la je apok snong malki te ka jing je di kirang ba snong hi kan long da ki ballot paper ki ba ka election committee la ada ban pengkre ha ka ba
Hakani ka ballot paper an sadon line sli ki kerteng jong kini ki banya kun ya ka election rengkat kadur jong ki kertong ki banya kun ya kani ka election ha ba ki paj ba nong thep but jong ka snong ki ban jiet ki rang ba snong kila bantik artli ki kerteng na kini ki laingut ban longkum ki rang ba snong jong ka snong malki kani kalong ka benta ka badon kamba bat nakaliang ka dorbar sa sisien ka kentu ya baro kinong snong jong ka dong bat kada kenturu ya baro kinong penyat dong hagi dong goper jong snong malki ban kentu ya baro kirim peyeng ban mi sakmat ha ban mi sakmat ban jiet ya rong ba snong lo jong ko boleh subur pi ka dorbar kala rai batang kitu ki basong basa hapo ka snong malki kiyo ya kalat ban jiet ya kirang ba snong lo jong hapo ka snong Nrai ki donru ki we ki jaka ka hakaba ngi ha ka jing start jong kirang ba dong ban certify lan ban pediang yanu badai ban sya ban tebut yanu banum sya ban tebut ngilai haki bat ka khadu i la dan kanu ka dispute ka election committee kan sasim ya karai ka khadu ha tu se